haka step perngap jongka arpusan trek rumpang haka por shibjish dang amen step kirunar mamla bani tu durkmat kila kawang da arteli giptul bam haka weka jaka sa breu bari try do ba loverkov nang shli kabadan haka shnong patarim sneng haka ba arteli kali bakan top ya ka JCB bat kawe ka auto truck kila lat thau na ka jingi khong namar ka jingla ban penlim no ika ding di nong shong wai ka building haba persyang ban wajing tep alor ka jinja haba yo ban yakran bat ba loverkov nang shli trying building bla syak kawang petrol bom ai thu ba kirunar bom la ban itu durkmat bla subaru ba kidon arngut ai kila kawang di kenja petrol bom jaka jaka bala penyang ka we ka auto truck ber ka JCB da ka jing thmu ban pen ikhong ika ne kali henry don bokpat namar ka jingla kloi ki nong shong wai kila ban penlim no ika ding ka bla sedang kelang ka jaka bat ulai thuru kum utra jong naga building ulat daban ujor da ka ejahar halor ka naga jingsha kawang petrol bom ka jaka jong u ka jingjahi ka dei ka ba ni borsi yini ba ni don atu ka met kalong ba de ka step jong ka singlei shi ba je ka lai minute em to te pedeng jing yo thia he ki bang mi yo te kat kum jing ya yo I na kini kidur kilong arngot hi bru ki wan ki sukawang wi don to to jong we bru khar wa song bai na te ki sukawang tai arli tu ki bom petrol bom te dem tak effect te ding kata ni lai tip populis ti polis ki lawan kum tu jan sai ka si je khalai minen te Rin kelawan tu tikiwan yang step kiwan yang mensni kiwan yang jenmian kisim ki report kini te berkait te ki keduk tu khari ki kan itu khar ngate di tang trying bat ngahi kam don rek no ka jing ya manom don dak sniu men ya don sniu manom no ke tenre lese bat tu khar tang lar man tip mar khar de songwai wi indunga te ko to ka di tang eta te tu JCB dan haplau de ga ying ke JCB jonga ka don hi jonga he te sulong ba kawang itu bilor petrol bom haka yit kali jingu tegas kesit chatu shaba don JCB tang ta he kam don he don rafi don re nai na shu I tang ta gibu hoi ka jing ai kot ai slat la ya de bi populis mar ba ka de kampon jonga tang hap pancim khiai kata ba lada gile ye tau kharu kajing ya mensau kajing ayap kajing ayu te kan ya ngat lang he bangi barok benar ne mo ya bok don dau ne bom don dau te kala atem ju tu bri kolong ba barok he ne te ya panai te fa Citizen first is our motto. We believe that our citizens need to be connected with government for faster and efficient service delivery. I am happy to announce that we are coming up with a dedicated CM helpline call center.